tin ka chu Blei ka bang kwa ban ai min semi phi ha ka por ka ka long ka jingu ilupa ye ka e ka Blei jingpynkhreh na ka bantan jonga bat jongfi anong biang ka jingu ilupa ye ka e ka Blei jingpynkhreh na ka bantan jonga bat jongfi ke ka ka Blei jingpynkhreh ka ong gumni ka kitab sam ka arpulai ka khot ka ban rio shisha ka jingba bat ka jing snei ka chu Blei kin but yang a baro kisngi ka jing im jonga hadu bangan song ha ka ying ka chu trai jiunom ka jingba bat ka jing snei ka chu Blei ka de ka ta gain ka Blei ula jingpynkhreh lupa ye ka jing im jonga bat jongphi man la ka sngi nang ni chakmat hadu bangin shem baru trai kani ka jingkru ka crown ka Blei ula jingpynkhreh lupa na ka banta jonga bat jongphi ke kani ka jingba ka de ka jingkru ka chu Blei ki ba un kru ye ka jing im jonga jongphi man la ka sngi nang ni chakman David wong kumni ka kitab sam ka bachi spotlight wong kumni komen sim jonga to kru yo try but what klet ye ka jingle ba bha ka chu baro kadon ka jingle bha ka chu Blei ka jing im chu David kadon ka jingle ba bha ka chu Blei ru ka jing im jonga jongphi ka jing bha ka chu Blei ka de ka jing kru ka chu Blei ki ba kru yanga ye phi nang ne shakaman haga shtiki nong room ka ong kumni de namar ka jing bha ka chu Blei ka thoya lam ngi shaga jing ka labamon ngidon yo Blei uba ka jinglong ka chu ka long ban kru ngi nagadaw ngi tip yo Blei ba ulong Blei ba bha lau soitan ula prinsniu henry Blei ula ban penbahapan lau soitan ula lutelut ka jing kru ba kin Blei ka jing im jongi henry Blei un kru pat yangi se hisin de ka jing kru ka jong u ha ka jing im jongi bau new Blei uba kru yangi umdi tang uta uban kru yangi tang system ar snem lai snem em udiu Blei uban yai kru bat yai kru yangi man laga sngi nang ni shakman hadu bangin ye shem yu try namar ngi don kam ye ka jing kru ka chu Blei man laga sngi ha ka jing im ka jonga bat jongfi ene ka daw la jingpynkhreh lupa ye ka jing bha ka chu Blei ha ka jing im ka jongi ene ka daw ka tin ka chu Blei ka ong shisha ka jing bha ka chu Blei kin yai bot ha ka jing im jonga man laga sngi ka mot ka jing kru ka chu Blei kin yai bot ha ka jing im jonga jongphi man laga sngi nang ni shakaman ka daw judu jingkermen waju perkhat balang ni shakmat pin kerdu em waju smau kerdu namar ka jing bha ka chu Blei ka jing kru ka chu Blei kan yai tu ya ka jing em ka jongphi nang ni shakmat u Blei un ya shem ni ka jing non kam ka jongphi nang ni shakmat man laga sngi ka jing em jongphi nang ni shakman barom tang ka jing bha ka chu Blei en rei ka smau tanat chu shuk ong kumni shisha ka jing bha bat ka jing snei ka chu Blei kin yai bot ya na kadon ka jing snei ka chu Blei ka ban yai bot ka jing em jongphi man laga sngi de namar ka jing snei ka chu Blei om shem la bam du yangi ong ka tin ka chu Blei de namar ka jing snei ka chu Blei nga bat ma phi ngi long kumni bang ngi long Bynta ngi long ki briu ki badan shibon ki jing plot ki jing duna ngi le pop ngi pen smu si yo Blei ngi le aka bun sin ki ba pen smu si yo Blei ki dan shibon ki jing ja ka jing em ka jongi henry ngi long kumni Bynta ndi da ka do no ka daw bang ila man ngi ban le henry ngi long kumni Bynta de namar ka jing snei ka chu Blei ndi namar ka jing bha ka jongi ndi namar ka jing start jongi ndi namar ka jing le ka jongi em ngi long kumni de namar ka jing snei ka chu Blei de namar ka jing snei ka chu Blei u Blei uwan ye ka ban pen im ngi de ka jing ai ka chu de namar ka jing snei ka chu Blei u map ngi open code ngi u yarap ngi open my board ngi de namar ka jing snei ka chu Blei ngi long kumni bang ngi long Bynta bar ka de ka jing snei ka chu Blei ro kam de tang kata ka boni snei ngi tang snem ar snem lai snem em ka de ka jing snei ka chu Blei ro kan yai bot bat kan yai bot man laga sngi ha ka jing im jongi namar ngi long ki briu ki batulat dan ka por ngi kelon ngi mla ban yeng henry ka jing snei ka chu Blei ka de ka ta ken ka Blei kwa ban pen pau ka jing im jongi nang ni shakman man laga sngi knang bangin la ban yeng hagi por ki bangi sngotulan na sngotunat bakan de ka jing snei ka chu Blei ka de ka jing bha ka chu Blei ka de hi ka jing ai ka chu Blei namar ha ka jing ai ka chu Blei ka don ka jing bha bat ka jing snei ka chu Blei de ka daw absent Paul wong ka jing ai ka chu Blei ka dap biang yanga nong tho shi ki Hebrew ru ong kumni
to pin wan she ka khet jo ka jingai ai ba pin shem ni ka jing snei ka jo blai ba pin shem ni ka jingai ai ka jo blai ka ban ya rap ya pia ka por ka ba don kam de ka down wa support ong la do blai udon ha ka liang ka jongi we kai uban ya le yangi ya ngu yu blai ba ka jing ba ka jing snei ka jo blai ka ya rap yangi ha ki por ki bangi don kam de namar ba ka don ka jing ba ka jing snei ka jo blai ka ba open kre yangi ba kan boot ka jing em jongi man lagas ngi den ka daw ka pen pa bo blai udon ha ka liang ka jonga ba jong phi ka jing ba ka jing snei ka jo blai ka de ka jing ka khu ka ba crown ka ba blai la pen kre na ka banta jonga ba jong phi habanga ba phi ngi perlong yu try unong up lang brat jongi o ga de ka jing perlong yu try unong up lang brat jongi ka ka jing ka khu ka ba crown namar ka jing ba ba ka jing snei ka jo blai kin boot ka jing em jonga ba jong phi yang in jet ban ai til lut ka jing em jongi show try yang in jet ban berat lut ka jing em jongi baro hau blai yang in jet ban pendem lut ka mon ka jongi ha ka mon ka jo blai kata ga de ka jing perlong yu blai kum unong up lang brat ka jing em jongi kan mau ba ka jing em jong phi mdei boot ka jing snew ka jing em jong phi ha ka jing em jong phi boot ka jing ba ba ka jing snei ka jo blai boot ka jing kan khu ka jo blai boot ka jing snei ka jo blai hadu ka bakot hadu ba pin ya shem ru try ha ga ka sngi jo ka jing wan shang ka jo try kumba yagi kon Israel la kir khu ki la yai kir khu ki lai pen pau ka jing snei ka jo blai ha ka jing em jong ki hadu ba kin poi shik ri kanan mga phiru hadu bagin poi shika kanan beneng ublei upen kre ka jing ba ka jing snei ka jong ublei bakan yai boot ka ji em jonga ba jong phi nang ne sha khaman habangi perlong yu try unong up lang brat jongi ka jing ba ka jing snei ka jong ublei kan yai boot ka jing em jong phi ba jonga nang ne sha khaman ublei un kar khu yu phi lengba ni ka tin ka jong u naga banta ka buram ka jong ublei amen ba amen